Je hang ka Bible ko ang namar ki atir ka jingle thma jongi kimlong ki bakan jado hande ki badon ka bor uplay ya ka ban penklon ya ki bakut baskham te hang ka jingle thma jongi kimlong ki bakan jado kum ka jingle thma kum ka baya maynia kum ka jingle penyap kum tatatel hande ka jingle thma jongi kalong tang dak tin jong blay dak bang isu pla namaru jisu shimlawan ban panjot dai ban penim te ka jingle thma jongi ru kamlong bangin penyap handai ka shulong bangin phla ya ka tin jong blai ya kata ka jingle thma jongi kum ki kristan dai don ki niam ki bakam baki dei ki niam jong blai handai ki penyap ki le thma kum kita te kim dei ki jong blai handai ki dei ki jong soitan namaru soitan lawan ban penyap ban tu syukur ban lam ler handai ngi kum ki kristan ngi dei ban shu phla ya ka ek ka potho leni ngi dei ban shu ya le thma tang da ka thma ka bakan jam sim kam dei ka bakan jado